Meghalaya Anganwadi Workers and Helpers Union (MEWHU) Central Body minta kasi palay kala mi siya kamar pan Pynshai pa halor ke jingkam bat ke jingmi jong kawei na kiseng Anganwadi na po karilum Jaiñtia ya kabla tip kum ko all Jaiñtia Anganwadi and Helpers Workers Union Jowai lingba kilat patay ko bor. Nakaliang ka General Secretary MEWHU ka kong tiang timay lingdo haba Pynshai kani hadin ke jingalang kaloong ya kaseng jong ki MEWHU kala dep ban register hapo ka Trade Union Act 1926 number 113 but kabala affiliated but ka All India Trade Union Congress EITUC number 1852. Henry ka jingkam jong ka kenhun All Jaiñtia Anganwadi and Helpers Workers Union ya ki jing but ki jing ya kendu jong ki nongtre Anganwadi Workers kalaya lamba kalapan ban ya ki babon palang kamtam ya ki dikot ka MEWHU ki badan hakeleng ka rilum Jaiñtia but la ki jong ki nongkit kam kumna saipung klirian lasken thalasken amnaram but ki wede ki blatray borba nakabenta ka bahakam yan. Shushu kalong kat kum ka jingkam jong katay ka kenhun AJA and HWU da ka baong bakim sim na yo ya ka honorarium Henry ya ka ni kinongtre Anganwadi kila dep yo hadu ubanay Oktober 2000% kat bana kalyang ka state share contribution kila dep yo jong ubanay March but April but kabasa ansa yo hasyog December. Kakong lingdo kalapin sngo haka joint meeting kabalong ha office ka directorate haka arpa-artarek Oktober 2000 layakran halor ki jing jong ki nongtre Anganwadi bat ki officer bat ki lakular ru ban pelat ya ki pisa ki badangsa kum ka state share contribution ka community based event incentive bat ka portion tracker initiative jong ki Anganwadi workers AWWS but Anganwadi Helpers AWHS. Nangkaliang jungi ka Meghalaya Anganwadi Workers and Helpers Union Central Body kabala registered hapo ka Trade Union Act number 113 but kabala affiliate ru but ka All India Trade Union Congress New Delhi te ngikwa ban Pynshai yapi mo baro ki para Anganwadi Workers but Helpers jong ka Jaiñtia baro kawei ba kat kum ka news ka balami hamidia haka khatwei terek ba kidon katukan ni nakikan hon ki balakam ya ledi kum kita ki all Jaiñtia Anganwadi and Helper Union ki balakam babaro kidi ki briu ki jongki henry hang ni ngikwa hiban Pynshai ba ngingim tip halor kita ngimdan bentai ruem te hang ni ngilaya lum dakata ka emergency meeting banya keren halor kani but hang ni ladon ringkat ru ki leader naman la ki sector jongki project banya keren banya peliu junggot halor kani te ngiwan khnang hakani ka jakaru menta khnang ban Pynshai bana kaliang ka jongi but kini ki members barro na po ka east but ka west Jaiñtia ke bedai ki sector leader ngikwa ban Pynshai shiphi barro ki Anganwadi workers ba ki helpers link ba ki media bana kaliang ka jongi ngim tip ru em halor kata ka kenhun ka bala mi ka bala Pynshai bala kam ba barro ki Anganwadi worker bar helper ki don ba ki henry ngikwa ban Pynshai bana kaliang ka jongi ngim tip ba ki kita bat ngingi dan laka jong hi ka kenhon ka ba ngi na ka por sha ka por ngi juya kren halor ka jing ka jong ki Anganwadi workers ba ki helpers andre gimshim la shong that na ka benta ka jing mentoy ka jong ki bat kat kum ka jing sham ka pangingi sham ngi ka honorarium kumbaki ki lapan pau baki om bakim shim la yo andre na kaliang ka jong ngi la yo hado Oktober 2000 te ho ki don ka state share contract ha meeting ka bangilaya shong ha ka joint meeting ka bangilaya shong ha direct trade ha ka arpuar trek Oktober 2000 hang te ngilaya kren ya bun kini ki issues ki problem ki Anganwadi worker ki akan do na ka por te ha ka te ka meeting ngilaya banya discuss but ki officers ki jongi halor ke ni ki jing but ha ka bakut hi ka rai na kalian ka jongki kila kular yangi ba shwa December ya kane ka state share contribution kin sapalan ya kane ka community based event incentive ru kin sapalan but ya kane ka portion tracker incentive ru kin sapalan shwa December
te long ka ik bas ngosi mo namar ba nakaliang ka jongi ngim shem lama than kum kita ki jing e mo na mangi so tho ban na kapor sha kapor ka directorate kamju dei ban om ba kam snap ya kita ki jing ot ki jing kar pat ki jongi halor ki jing e henry ka snap na kapor sha kapor ka shulong no ba ka shushim por ba kan like ka pisa hoi ka jing slam ka don ya kata ngim la hi ban deny mo ban ong ba kam slam hoi ka don ka jing slam henry nakaliang ka directorate pat ka jukular be nakapor sa kapor bakan pinbiang bakan siu hakapor tengirungi hap up ya kata na mana kala juki kilakular be thik the bakan perlai te yakini ki pisa ki bangalap mention hadrong kilakular ba shua December hi ken penlai yakini ki pisa ki ba pending baro ha ka jing so khia ka jongi mo halor ka jing mi ya gani ka khubor bakadon kata ka all Jaiñtia Anganwadi workers and helpers mo union tengi ngila wan mi ru shei DPO shei district program officer ban Pynshai halor kani namar ka office ru kan ha ban tip mo ya ka kata ka union ka balong existing nama kani ka union jongi Meghalaya Anganwadi workers and helpers union la itu na do ka sarkar jilla yangi la itu la bat kanu ka ba ka jingi ka bangi dande ngi julai cheki barabor bat kam don ru ko wi ka sian mo ka bakin kentat ka bangi un ngi nam ya ka jingi ka jongi te khnang ba barro ki Anganwadi ki helpers jong kani ka Jaiñtia hills bakin num ya kul marjing mot te nakalya ka jongi ngi kwa hiru ban clarify hang ni ba fin num ya sutho bakla na marha ka jing sutho bakla ba pli mo ki ong ba kumta kan ba kani ka union ka baladon kam jule e kam ju yarap re nakalya ka jongi na ka por ngim ju shong that na ka banta ka jong pi ban le ki jong pi ban ya kren ki jing e jong pi man ka por ngi ju don ya ka join meeting ha po head office nakalya ka directorate ka jukhat bangin ya kliu jumot halor ki jing e ki jongi te ngi kwa ya pi bangin long ru ki bayai sha na malarangi pan kanu ka bangi ngi demand dai ka long kan shimpor ngin haban ya sha ya kata tinga kan pat ki para Anganwadi worker but Anganwadi helper na lor kini ki jing pan ki jongi halor ka bangin yo ya kata ka jing sio ko babiang mo lani kinu ki pisa ki bangi de ben yo ngakar pat ya barro ki nong tre bakin tre bha ya ka kam ringkar ka jing tre bha ka jongi hangtai ka sarkar kan sai ibat kan ai hiru ya kata ka jing sio ko babiang lada mangi hingi pendap ya ki kam ki jam ki jongi kat kum ka jing tha jo sarkar te na kata daw menta ka sngi ru ngilawan ya kendu kerpang ya i district program officer ban Pynshai halor kani khnamba maki ru kin sutho bangi ngim shim ladon benta ru em bat kata ka jing penmi hakani ka khubor baya kata ka jing bam yo ja kita ki pisa na mana kali ka jongi ngilatip bakini ki pisa barro kin salat hapo December tang ini kin tien hinga ngikwa ban Pynshai na kali ka jongi